Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka Balang Presbyterian Mylliem bad ka Balang Katholik Mylliem ki la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingpyrshah ki paidbah ka shnong Madan Ïing Syiem Mylliem ha ka sngi on thang ïa uwei na ki nongïalam ka seng Khasi ha ka 11 tarik mynta u bnai ha ka shnong Madan Ïing Syiem Mylliem. Ha kajuh ka por kine ki artylli ki balang kiba kham bun paid ha kane ka jylla ki la kyntait ïa ka jingkynnoh ba dei ki khun Khristan kiba don kti ban pyrshah ïa kane ka jingleit on thang. Haba ïakren bad u Reverend L A Sohlang, uba dei peit ïa ka Balang Presbyterian ryngkat ka jingïadon lang ki rangbah kane ka balang, u la pynpaw ba ka balang kam don bynta ban pyrshah ban thang ïa ka met ïap jong u nongïalam ka seng Khasi kumba la kynnoh. Hynrei u la kyntu ïa ka shnong bad nongïalam seng Khasi Mylliem ba kin pynbeit noh kloi kloi khnang ban ym mih shuh kum kine ki jingjia nangne shakhmat. Ngi na ka liang jong ngi ka balang ruh, dei ba ngi la ïohi kumto ïa ki kot khubor ba ngi don ka jingsngewkhia, ngi don ka jingsngewlyngngoh, ka jingsngewkyndit ruh ba ka mih kato ka kyrteng jong ka Balang Presbyterian ne Mylliem. Namar ba ka jingjia ka long ba na ka liang jong ngi ka balang ngim don jingtip ei ha kaba dei kato ka jingjia ka 11 tarik. Hynrei ngi sngewthuh kato ka dei ka kam shnong. Te long haba mih kumto, te long ngi sngewsih kein namar ba ka ktah ïa ka burom jong ka balang. Ngi namar kumba ka long hi mynta long haduh mynta hi kam don kano kano ka jingïapher niam ha Mylliem. Ngim ju don kata ka jingïapher niam ban ong ba ngi ibeiñ niam ïano ïano. Te long ka jingkwah jong ngi na ka liang jong ka balang long ngi kwah ba kum kine kin ym jia shuh. Kin lashai lashisngi. Long ba kan don noh ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïabeit, ka jingshong suk shong saiñ. Te bad ngi da kyntu ruh long ïa ki khun jong ka balang. Long ba ngin long jai jai ngi ha ba dei ba kane ka bynta. Khnang ba kan ym wanrah kano kano ka jingïapher niam hapoh shnong. Ba ngi kyntu ruh ïa ki bor shnong. Long ba kin shim khia kein ïa kane ka kam. Ba ngi sngewthuh kane ka kam shnong te long na ka liang jong ki kin ïaleh ban pynbeit kein ha ka jingdei jong ki, ha ka jingdei ba kane ka kam. Na ka liang u Bah Alfred Kharphuli, uba dei u rangbah ka Balang Katholik Mylliem, u la ong ba ka balang kam ju hikai ïa ki khun Khristan ban ïa bishni pihuiñ para briew, hynrei ka hikai ban ïa ïeit para briew. Kumta u la kyntait ba dei ki Khristan kiba leh donbor namar ki la kham bun paid, hynrei kane ka dei tang ka kam shnong. Halor kane ka jingjia kaba la jia ha ka 11 tarik, ha ka jingleit on thang ïa u rangbah nongïalam jong ka seng Khasi, te na ka liang jong ka Balang Katholik hi jong ka Mylliem baroh kawei ka pynpaw ka jingsngewkhia halor kane ka jingjia. Te ha kaba ïadei hi bad ka Balang Katholik, ngim ju don kaei kaei kaba ngin hikai lane ban pynrung ha ki jingmut jingpyrkhat ki briew ïa ka jingïasaw ïapher niam lane ka jingïapher jaitbynriew. Hynrei barabor ngi hikai hi ban ïa ïeit, ban ïa burom iwei iwei pat. Te na ka liang jong ka balang hi ngim don kaei kaei ban ong ba ngi pyrshah ïa kata ka jingleit on thang ïa une u rangbah lane bad kiwei kiwei pat ki kam kiba ngi, ki don ki jingkynnoh kiba na ka liang jong ka Balang Khristan hi ki pyrshah halor kiei kiei kiba ïadei bad ka seng Khasi. Hynrei na ka liang jong ka Balang Katholik hi ngi pynpaw shai ba na ka liang jong ngi ngim don ei ei kaban pyrshah ïa phi. Halor kane ka jingjia, kum ki nongïalam hi jong ka balang, ngim lah ban shu sngap jar. Hynrei ka jingkyntu ka long ba ïa ki paid Khristan lane ki paid riewngeit, kat kiba ngi kynduh, ngi hikai hi ïa ki ba ki dei ban don kane ka jingïeit, ka jingïaburom iwei iwei pat. Ngim dei ban don ka jingïapeit matdong lane ka jingïakren sniew iwei iwei pat. Te halor kane ka bynta ruh, ngi na ka liang jong ka Balang Katholik hi, ngi da kwah ba ki nongsynshar shnong ryngkat bad ki nongïalam bapher bapher jong ki balang lane bad ki rangbah jong ka seng Khasi hi baroh kawei ba kin ïa pynbeit kham kloi ïa kane ka jingjia, khnang ba kan lait na ka kynrum kynram lane ka jingbym shong suk shong sngain ha shnong ha thaw. Te ngi kwah hi ba ka shnong ka thaw jong ngi ka long kaba suk kaba saiñ, kaba ïaid beit ïaid ryntih, bad ba ngin don ka jingïeit kum shipara, khlem da don kano kano ka jingïasngewpher ha kano kano ka niam ruh.